Hakador khas ketika senjuk kalau kentu yo sembut mitrang ba udai bandap tha katanan animal husbandry veterinary bahkan penlong ya kecing toket manla ka singi kisiar bawan nabar ke jalan dak ba ya ka inspection certificate ya baro ki kali ki baket kisiar ki ba dangim ki bawan ya leng ba ka surok ba national highway ke jala presiden keseng uba ada binat seliang hakajing kan bad kilar patai kubor loong ba ka senjuk lapen sngo sya ka sarkar balada ailat kisiar ki bawan ket nabar ke jala monchuan rung lai luat hak jala klam da examine tek patek kila ban persepiang i knyang jingpang hakju opoloi thu baka seng kalapen nguru hau sumbun mitrang ba ka jing e baki nong siar ki kendu hakabai de baka jing kudor ujing bam siar shushu uloi thu baka seng kalapen nguru hau sumbun mitrang ba banirap kum ka kenja subsidi yakinong siar nomor baka dor jong ki siar ka efer nakawai ka ayom syaka pan ngila banong baka thanyum sning gede ka farming area ki babun ngi nong rap ngi seng ya kene kambat kalong ka way nakilat ban ajing irap yang ikum ki educated on employment youth ngila ban ong dan rai hakabai de bat kene ka kam ga jongi ngi iba kam ngi don ki jing e ki ba ngi ya kendu bangi don kam ya ka support nakaliang jong government ka way ni kita kalong ba ka jing wan tuj palat kini ki siar ki ba na sabar jong ka jela ka jongi hakaba kam don keno ka lat ka an ka ban khang lane ka bala ban namar ka de ka interstate tingi syam jing e bat om de tangkap ta ngi syam ba lengba ka jingwan kini ki siar ki banabar ki wan ra ru ye ki jingpang ki balai phojai hagini ki snam ki ba ar snam lai snam ben shuangi iba ngim dadon than kita ki jingpang apa ki siar ngi suk ngi aram ha apa karikasi jongi namar kim dabon ki jingpang dan rai menta dagi jing yai lan palat kini kisiar ngisyam ba kisiar dagawai kapor kiyo ki jingpang ki batmai kadai ka transmission jung ka disease na ki wei pat ki jela te kan syam jing e yang ikum ki nong risiar lada ngin ailat ba kasiar banabarkan wan pensapriang ki jingpang te bat hakaju ru kapor ngimnut ban ong ba nagi liang ka asian ka jongi ngi strict bai ki nong rap ki jongi apa kaba ngi bata ya karukom pendon kam ki antibiotik semua akaba dala dehi ban long bandi ya kasiar ngimju aisyu ya ki antibiotik bahkan nom kta ya ki nong bam dan rai ngim tepat ya ki kisiar ki bawan nasabar jung ka jela ka jungi nasabar jela ki wan na du darpata na West Bengal kini ki Assam opar Assam kiket na du nang tai tangi wei ban yap rumdan dan rai ngi bagi siap jongi ladan tang naum sning hayo ngi ba arlai tlit kandon ki bayam namar ngim ju pendan kam kinu ki chemicals ngi perkhat ya ki nong bam ki ba haganika ri khasi ki jongi dan rai ngim tepat ya ka bawan nabar kup de helor itai nong rem ngi wan ban ya kendu ya u deputy chief minister balakum no bandon no kawai ke check gate bakin cek ya ka health condition jong gitu ki siar ki bawan nasabar bat akaju ru kapor ba kan nemuan than at least hakaba ngidangla ban pendap tang nangihi ngi don kam ban syem nabar kat ba ka dawa ka yau kan om ba baro kamar jongi kan sa dan rai ka banabar kin syem tang banabar kan kta yangi kinong seng ya kene ka kam la simkhia ka bede bat kene ka jingwan kerpat ka jongi ya ka ba ila ai ka assurance ka basngu tenat ya ka ba in sakhot meeting no shen ya ki officer ki bede bat kene ka department bat ka ju ru ka por I ong lada idon kam gin khotlang bat yangi kum ka association khnang ba ngin la ban pnia ya kene ka kam ka jongi shakhmat te ngangech kam ba nakliang government kan simkhia ya kaneka kam kumba ngilayo ka assurance ka basutanat na I deputy siam ngej kamro ba kaneka kam gajungi kan burla